Hakanu ka seng ne ka Kynhun ka jing Pynbeit renti ki jing khet jing dia kalong ka bakong san. Kumta ka Kynhun jong Khun Hajar hakala asngi ublei jong tayo kalalit ban IT ka Dorkhas sa chairman jong ka Khasi Hills Autonomous District Council uba peniat sings iem bandawa banthong ya ka Kynhun bakerpang ban Pynbeit ki Kyndon an ki bedai ka jing terikam bat ka jing khet jing dia jong ka Hima Mylliem. Kajingwan IT ka Dorkhas sa chairman ka Khasi Hills Autonomous District Council kadaikum kajing buddian halor ka shithi ka balapha ka khatsan terek urisau Hajar ka kandai bad ka shithi ka baha ka khatsan terek manta ubnai ka bala IT ho executive member jong tanat ilaka jong ka KHADC. Uba John F Kharshiyang habayakran bakinong pathai kubor ulong bagani ka Kynhun kala kerpat ka KHADC bakan thong da ka Kynhun ka bakerpang bani Pynbeit thamai no yaki act bat ki rule jong ka snam Hajar nyo Hajar pra Bat kumjuru ya kerul Hajar katsan jog Hima Mylliem ban pen ko bor ya Khun Hajar kamtam ha kabedei bat ka jing bamla bat ka jing syam jing e jogi bor ka KHADC ban pen tikna ya ka jing penlong ya ka dorbar Hima ka basisin sisnam ka balong kat kum ka riti ka dastur haki Hima ki dorbar kur ki dorbar shnong ki dorbar raj ha ka badei ban don lang bat ki Khun ki Hajar. Uba John F Kharshiyang uloong ba ka jing deko ban penlong ya ka dorbar Hima ka dena ka daw bagi ni act bat ki rule Kyndon ki Kyndon trekam ne ki rules for conduct of business ki basai ki ban batai benya alor kurkom lum dorbar kutsnem uloong ba ka jing mi jong ki acting cm na kapor kelawan ra ka jing kulmar ki Khun ki Hajar ka Hima khamtam ha ka bedei ba ka sensyar ka khadar habar ki liang kat bau chairman ka KHADC uba peniat sing cm uloong bagi dan kato kani ki jing ai jing mut ki basngo ya hap bat sngo de ban penkala ka bedei bat ka Hima Mylliem act Hajar nyo bat ka Hima Mylliem rule Hajar katsan bat kum chairman unsekran badu executive member ketenat ilaka bat kum juru bantu syek executive committee halor kani ka benta ni kwa ba ka Kyndon ka ak rule jong ka Hima Mylliem ka de ban long ka ba shai kum no ban yo do bar Hima kum no ban yo do bar shnong kum no ban yo do bar raj nomar ngiru ki ba ya ban kren ban penne pensa penjanai ya kani ke jingsen sha tan rai ni yo i ba kani ka juk ka perthai shai mata ki bon ru ki shnong ki ba ya kren ngi ki ba ong mo da ba buram gidon ki ram ba shnong ki bom lum dor ba shnong di gidon ki bakli ki ong ba ka Hima Mylliem ka ong shai ba di ban lum do bar Hima si sin si snap te habam lum ya ka do bar Hima ni Khun Hajar ngi lem lo kamdei bandai ka banganda hab one complaint kamdei bandai banginda hab one ai ka jing ujor support dis council kala dei ka dis council bakan shim khia bakin don ki ak ki rule ki Kyndon ki ba shai ki ba lada hapo kata tarik lada kamdon go ba Hima kata ilaka kala di belum ya ka do bar Hima da kam bakala hadu khat ar ne khat sanmut ki MDC jong ka Hima Mylliem ndai kalong ka ba kendit ba kimpat juya kendu banyakaran halor ka ak ka rule jong ka Hima Mylliem di ngila kentu yi chairman juga di council pada long ba in court banyak slok banyakaran bat ki MDC ki bangat apa ka Hima Mylliem banyakaran namar ki di maki ki ban hap tau ya ka ak ka rule lang ni di ki MDC ki de banyak kendu banyakaran ya ka ni ka ak ka rule jong ka Hima Mylliem lada kimne ai kata kalong leno ai ke jingdon ka DC council ka bor lara kimla aban penjana ya ka akaru midang yu ida hingini si blada banai blada kidon ki shinong ki kondrom kondram ki thama ki yingle insa bam shai kata ka rukom pentrekam mo te happening ka ni ki ji ka jai bandri ya ka ILP Hapo Hima Mylliem haka riti sencha jongi kala don rupa ka ILP. Mila ka do rus kowe. Ka e ka kardan jong romba sno. Mo romba sno ru ri sajit pai ba. Ka e ka kardan jong kini ki no sencha ra ki no sencha Hima. Kam sha yani. What is his rank? Haka protocol. Namar hagi babun ki function ki penya ki romba sno mo. Di nrai dakli kerdan kimtip nomotip kai kerdan hakamat ka an juga India nomotip ngati mereka an pengampat ai hanga ngasim bo romas nong di benong ka kerdan ke buduna di benong ka kerdan ku magistrate kikli Hima di benong ka kerdan juga judge
tari ka kerdan ka ba dunai